iaroh U TRAI kembang alep ong happy ba ngan supply ke video ke bangang ipau bat kali ke jing ipau ke jonga kalong ru shibenta ke jing arab yangi bakumno ublay ula ban sngawi ke jingduwai ke jongi balong ru ke shibenta ke bagan pelong yangi bengin nang kham jan shajan jong u ba ke bangai ipau kalong ba kat bangarang don happening jangka jingduwai ngala yo ka kol na ki parlo ke changa balai thu ka problem ke chang I hoi nga ju duwai na ka benta chang I ka ba uble uju palai I na shipun ki depressions ka ba I shem ha ka chim ji ki jing ke jing le re don bat ka wei ka ba khalam shim la yo ka jing palai ting ala duwai khama chung ble ka ba idang kol I ong banga ngam yo jing palai ka ta ka nu ru I ka ni ka ba don ha ka khat met ke janga ting ala karpar kamat try nga ong ko try kumno kan habang ala duai kamat chumi ban mi mem shim las ngawi nga mo te na ka ika daw to da ya thu no ya ka shakri ko chumi ka ba kam shim la don ka ching palat ya ki khun ki changmi hamar kum ta kat banga rang don happening juga chinga kren bat ipar lo ke jonga tiu mynsiem jo blai wala pen pe ki khamat ke jonga bat ngalai I ki lai tili ki mawbyrsiew bat happening jo kita ki lai tili ki mawbyrsiew ngalai I ya we ukhiu bat kum juro hapo jong khiu ngai I la don ko la don ki khau bat kum juro ngai I kilong khat bun kilong khat ding hakata hapo jong ta khiu te kat kum karukom jong ki karukom shat ding imo klem ka ding te klem ki ding wa ka ding ngam la hi ban pen I ki ya kata ka jing shat ka bangi ngi shat te ngala ngolong wa kata ka jing I ke chunga ngong try kamut ayu ka ni ka bangam la ban sngo thu to de pen chano ka shakri ke chomi te mynsiem ko chung try ula ong nga u try ula ong nga te ong kali ya ka hatu ka juduai ne em te ngala ngong kong te nga kwa ban kali ching kali phi ngong to phi duai ne em te ilong khoi nga she duai ba nga juduai hi ru barabor nga shu duai nga duai ben te ngala I thu mynsiem chura try ka shakri ka chumi ka thu ba ka juduai ba te mynsiem jo bole ul ong be nga to kali ya ka hatu ka ju puli pan em ki ktin ka changa te ngala kali bang kong hatu pi ju puli em ki ktin ka chung ble pan te yong hoi nga puli hi re tang ba ngamla ban puli pha an re nga puli hi ektin ka chung ble te ngalai thu biang mynsiem ko chung deng trai ka shakri chumi ko ong ka ju puli hi te mynsiem ko chung ble ul ong be nga ong kali ka sa shi sin hatu ka ju ruai pan em ka ju ruai ro ne em yang pan te ngal kali kong hatu pi ju ruai ro ne em pat yang ya U TRAI te il ong nga she ruai hi teng tinggal langsung apply ke ba U TRAI ukran po chinga kamut yu kini te hamar kum taw mynsiem ko chung lei ong nga ong ke nga ba kita ki lai tili ki mawbyrsiew ka baning kong ka tho ya ka ba in puli bhai ka ktin ka chung blei ka ba ar ngin duwai pat ka balai kolong bangin ruai ya ro ya u te ting ong try kamut yu kita kilong khat ding pat ke ba me pen I te U TRAI ong ba kita kilong khat ding ke ba I kolong ba ka chinga duai lang di ban lum lang ka chinga duai lang namar ba ka chinga duai lang kalong ba uble uju kham ju pap kloi e ka ching duai ka chungi bat kita kadang khadding kilong ru kita ki bri ki ba juduai na ka banta chung ki ba bun ki mynsiem ki ba kodor ba kum juru ka tho ki ying ki sem ki ba juduai na um ta ki ba I ki chung ki te ong try ka ma diu la tho yu khiu te mynsiem ko chuble ong ba uniu khiu thoi ka duan ka changa te ong try ka ma diu try ka ba ki ni ki pan pat uniu khau pat I te U TRAI ong ba ka ni ka ka tho yu mynsiem ko chung ble ha bangi ngi bu ya ki ya mynsiem ko chung ble teng ong try ka ma diu uniu khau ba U TRAI ong ba kini ki khau ke ba ka thawi ki tu ki mynsiem ki ba koror ke ba ngi bu ka ma chung ble ki bam sham la pat kala ka ba mun te mynsiem ko chung ble u pen sha ken ba ong ken yanga bangangan ya thu lang shapi ka ni ba hapdeng kini ki ba cha hakari ka chungi ka de ngi men ta ban Pynieng ya kini ki lai tili ki mawbyrsiew ka balong ka jingduwai ka jing puli tin chung ble ka jing iaroh
te kan long ru ka jing pelai ya kari ka jungi par kan long ru ka jing adai kari ka jungi paman pa ka wei ka thliu ling ning kong ki de ban bret no ik blei thau thala ki badon ki ying ki jong phi ki ban ning kong ka ba thau e ki jing roi par thai ka ba ar ikini ki jing pe ikini ki ek bom dei ki jing ya kani ka per ya ka bom dei kat kom ka tin ka jong blei ikini ki jing roi par thai ikini ki serial ikini ki film ikini ki paro ki tikilong ki nong shun jong u blei te ke baca menen kasngi par kalong ba kat bangi dang don happening chenga jingduwai kajene chenga jingduwai pat ngila benaru ba kala kan sadon kanika guaranteed kan sadon ru kanika shutdown hakalna haka perci hipar kawai te ngila don happening chenga duwai lang kat ba kum ka video ka bangala post te mynsiem ko jung play ukraine kanya po chenga ong ken ba ban keren shaki kun ki chenga ba ken mi shabar te bakani mi shabar banamar ba happening jung kani ke jingja baro kadei baro ba ublei ukraine haki sarkar ba ba don kani ka pakhang namar ba kat ba ublei ru kat ba udang kat ba ublei ula thmu ban peniap iki ya ki priu ha Egypt iki pelong kinong pensitom be ki kun Israel ublei ula de keren ha ki ha Moses ba bakin mi shabar te ngala snow play kita ka ba keren ring ala shi ono ya boro to ki bai masem junga ba ina me don chukani ka tinga duai lang hanrei ngine don no tangwei arngut kum tu hanrei ki bana khamna junga ki nam manshu hanrei ki nam bu jin duai no hala ki jung ki ying sem jung ki ka kum chukren jung mynsiem hanrei wala kataru ka mynsiem ka junga ka snow la na ba snow pisang ba kum no utrai sha engi ban mi shabar tingong trai la da te shisha ka ba keren mami to ai ngai ta ki khot ya ka be dei ba kaktin ka chumi ka ba mi me keren mar kum ta ngala lei ban puli kaktin ka juplei pan ngasham shisha ba shisha ha ka por ka ba ublei upen jot ha ka ba ublei u the ka khlam ka ba khaddu ha ka Egypt kala long shisha ba ublei hukum ya Moses kalong ban pen karpang ban pen yap ikini ban pen yap khun lang brot ban peniap iu khun lang brot bat iu tau khun lang brot kolong ban ta ekasnam ju haki shaukar ke yang asem jungki khun Israel te ngala wat kita ngala wat bat ngala shem ka balalong na ka exodus kolong ka ba khat ar bat kum juru ka khat ar ka de khot ka ba ka khot ka ba lai ka kum juru ka khot ka ba arpui ka ba ar ki kentin ki ba ong kum ni tu kren ha upai pa Israel paro da ong ha ka ba shipos ngi uni upna tu shim halate man la ubri ya u khun lang brot ka ba kum ka yeng ki pa jangki uwei pa wei u khun lang brot khamat ka yeng ken te kani ka jing thoi khun lang brot kam ong e uni blang ne khun lang brot bengin le ben peniap hane ka long ba tu shim phi paro U JISU ubalong ukhun lang brot ubalawan man syayap na kabenta jungi pansius pa ingi uwei pa uwei ukristan uwei pa uwei kawei ka kristan ka de ban chim U JISU hala ka jing im ka jungki bat kam tho ba lada phidon makana kam ba mynsiem ko juble uong ba lada phidon makana ha ka yeng ka sem ka jung phi wat thmu ba namar ba kasnam ju JISU ka don ki ba yeng pasem ka junga on plat yang namar ba wat ha ka ne ka tin jung ble ro ong ba uwei pa uwei ude ban chim yu khon lang brot te ka ne ka thoru ba U JISU ude bandan ha ka jing im ka jung phi namar wat lada ngi don makana ha ka chu ka yeng ro handai lada ngim don U JISU ngim don ka jing kala ka mot ngim don ne kasnam uni angal jing peniap on amri yang alam ni yapi bat hangani kalong ba kalong rushi benta ba ka ek baca hakane ka parthai kam de ka down na ki to ki pa ki bompat tip U JISU de ka daw de na ka daw ka jungi namar bangi lai le kersung kti bat ka parthai bat ka ba uble upen yap ya ki Egypt kalong ba kila le pop uble kila pensitom ben ya ki khun Israel marka kila le ek ka ba ijli khma chung blai te uble wan ra kani ka khlam haka Egypt khanang ban pelai no ki kun ki jong blai re haka ne generation ba mata pati kani ka khlam la pha namar ba ki kun ki jong blai ya ka bala khot ka kerteng ka jong u kila le ek ba ijli hakma chu ka bala pelong u blai ban bitar ban sha ba kani ka khlam kan rung ha ka prothe hi baro ka wai kum shu ong no kani ka khlam ka de ka khlam ka baning kong haba u pharu upen ka donut ka wai ka khlam hadin ka wai ka khlam u blai u pha ha ka Egypt
bar ka bakhat du ka dei ka klam ya ka bala pendiap ikun bala khaning kong henre ka ni ka generation ka ba mata la dangi ki khun kristan ngi pen e do no la dangi khun kristan ngim shim la ka ba mun la du ka do no ka chingi paro ublei unum ai tangga ne ka we ka klam kabalong kabaning kong hoi ha ka Egypt la the ka bakhat du ka klam chu ka ching pendiap henre ka ni ka generation chingi ba menta ublei ula ai na ka baning na ka bakhat du usdang ha ka prathai mata usdang ning kong ya ka ni ka ban pendiap ya ki mynsiem ki ba koridor kham tam nga shim be ba de ka pop ko chingi ha ka jing shanga di balong ching sha hande pen ban ngila le ban don ktilang bat ki tu ki bom tip U JISU Christ amen pat ka deyingi bangin kala ka mot lamdangi kala ka mot bangi pen e ka do no chingi kama pen e uni usim paru kan palong e ublei chingi ba un the ya ka we ka khlam hadin ka we ka khlam komba ula de kular ublei chingi pala dangi ngem le pop ublei ula de kular ba ni ki khlam paro ya ka ba ula ai ha Egypt unam ai ha ka jing im chingi ka bala long na ki kitab Exodus kala nong ka ba khatsan ka khot ka ba ar phun riu kaba ula dep kular ba lada nganambu hami kaweru ken na ki ching pang ya ki bangal walam halor ki Egypt na bangalong utrai uba ublei utrai uba pen yami te la dangin ya ka hukum ka chung bele pengen i no ngen berat no ye ki ke paro ke jing thala ha ka jing im ka chungi pengen ya kat kum ka hukum ka chung bele ngen ya ka ban i u te u bele chungi un pen sange shisha ka ne khlam amar bo men sim chu bele uda kren ya nga u ong ba shisha wala danga ngala pen sange no ke ne khlam hende ki kun ki chunga shisha sa shi sin kin kilim bya nga ba kan that nga hau ta wo shu ni nga bolong soitan ba kan pelong nga banga na computer ki banga na the shibun ka jing yap them ba shibun ka khlam ba shibun ki jing sampat halor jonga ni ka prathai na mar ki lale ke ba ijli hakmat jonga ka ka bangi dei menta kat ba ublei udang ala de ka shillong ba de ka meghalaya ya ka not isa bar ka we banwan shi ka chingkala mur ka no ba ublei ula e kari ka chungi shisha ula e pala kari chungi udang ala de ngi bangin kala ka mumbai bangin pha no na kalenti barim ka chungi paro ka dei ngi menta kom ba ublei ula pen iya ngai ki tu ki lightly ki mawbyrsiew ka dei ka we pa ka we kerem ping ka san bantei ka duwan bantei ka chingi mani bantei ka chingi iaroh bat ban shakri ublei na du ka donut paro patu kan mauru ban kulari ublei panadu menta ka clip mat kini ki ki badei ki long ki badei ke ba ublei chingi umman ka ba ublei chingi umsang ka tanat kam de ngi bangin wanra kam de ngi bangin le persai u mar ul de kular bala dangin ya ho ka hum chui ka ka klam ka ba ula thmu ka ba ula le ban the ka Egypt onam sha ba kan rong ha ka jing im ka jungi amen te ka ba ublei unang ya keren ben biang hapo jangaling ba jungani ka kitab joel kitab joel kalanong kaba kitab joel kalanong kaba ar kitab ka joel kalanong kaba ar kadkhot kaba khatar kikentin ki ba ongkom ni hooi kala kalong shisha ngi ba ngimla man taban mi ban lech ki yeng ki bakantang ka jung play na marbangi la pop plat you play hooi te ngim da du jing karmen no kadai pat engi bengen don ha ki yeng ki sem ke jungi pat ngara karpat kum ki kmi ki pa pangar pat ki pat pa paro kham tam ki kristan ki ba uplay Ukraine ba ngim de ben mi shabar kat ba ka jing bitar ka jung play kampat sange kat ba kajing bitar jung play ha ka prathai baro kampat sange kadai ngi bengen shong hayeng kadai ngi ben bodi ki ai ki hukum jong sarkar namar ba ublei ula de hukum yengi ru bangi dei bangin pen kongu ya ka ai jong ka sarkar ru namari ki sarkar baro ru la pen ya da ublei amen Tekai pat ka bangi dei ban le kalong ba kum kinong shara jong ka balang ada karpat epi pin yai bu jingduwai bat bala da kalong ru ba pin palai da ka video na khnang ba ki khun ki chuplei kin molong thlino ha ka ba dei bat ne ka ban yo eka ktien ka jong plei kat banginang yo kalat kalenti ka ban yalap kat banginang yo kalat kalenti ban phai khamat cha uplei ki jingduwai kat ba ka kani ka khlam ka ba uplei udang pen sange bom pat sha ban parung ha kari ka jungi ka dei yengi wala dangi don ki ying ki sem ka ingi bala dingi don hakono kono ka bentaru ka ingi bengin duai ban phai kama tu play ka jing duai ka bo min sim ju play renia po changa bangan kren na ka ni ka kitab joel kala nong ka ba ar ka de khot ka ba khat ar ki kintin ki ba ongkum ni
la kum taru minta hi ong utrai tu paino nala ka donut baro badala ka jingsha jingit badda ka bayam sngosi patukat ela ka donut ti omia la ki jangkup patu pai sha utrai ublei jong pi na ba ulong uba ai bat uba isnei lem uba suki ban bitar bat uba kenre ha ka jing isnei bat uba kala ka bamut na ka jing pensniu uba tip la on paino ne em ban kala ka bamut ba on pensa ka jingkur ku hadien jong wat ka jing aingu ba ambat ka jing aingu di ha utrai ba ublei jong pi to put ya koron sing hasian to pen kentang ya ka jing sha jing it to khat lang ya ka jia sing ba kerpang to lumi upat lang to pen kentang ya ka jia sing lum lang ki kitemen lum lang i khna bat ya kita ki ba dang bun ai ba unong dai kurim un mi no na ka kamra bat ki nong lai kurim na la ka pulin ai ba ki lungdo ki shakri utrai kene yam hapleng ki khordop pat ka duwan pat to kin ong tu isne ya la ki briu atrai pat wat bu ya la ka benta ban long ka jingr ki ben ba ki jat pen riu kan sinshar halor jengki balai kin ong hapreng ki jat pen riu hangno uble jengki dia ke bangang aku aban ong bangai syam shibun ki video jengki kon kristan ki balale ki bala share ki balale kini ki phone video shpang kan ka klam tengah kerpat pp de ban kala ka bamut ba pi de ban phaino ba de yo ba ka jing bitar jumble kan ban halor ka jongpi mar ba uble jingi ukhat ingi bang long ki nong habaja kini ke bar wat chupelong kam kai namar ba ka baro ka cha namar ba de ka jinglong pop ka bangi ngile bat sa sin pat shapang jong uni usnyo ka bangai iba baro kila pelong dawai ya uni usnyo kila kermen ha uni usnyo namar ba kisham ha ka bible te ka ba mynsiem juble ukren ha po jonga menemen step ka bangadang ki ngal plid khtien juble direct uble ulakren yang ning ba ka shakikam shnaki kana ka shiti shaki Galatia kala nong ka benengkong ngaka Galatia kala nong ka benengkong ka ba uble ulama ham ting ikini kinong wan yalam bakla kinong wan yalam bakla kini kinong hikai bakla shapang junis ju pi kinong yalam bakla kinong hikai bakla pi deban kala ka bamut yo ba ka jing bitar jong ble kan hap halor jong pi bat pi ru ki kon ki jong ble tu dap da ka ktien jong ble tu dap da ka jingduwai ba tu dap do mynsiem ba khoi khnang ba onam shukore pi namar ba ka singi ba khadu ktien jong ble kolong shibon on sa pan ngop tu wat sha ba on pan ngop no ya pi tu dap pi do mynsiem ba khoi jong ble tu dap pi de ka jing dap pi de ka ikhtiar ka jong khnang ba manu ro onam la man shukore pi bat kan ka kentin ka ba ngayo kalong ba apostol Paul ukren ba nakikam ki na sha ka shiti shi Galatia kala nong ka benengkong dokot ka ban riu ba apostol Paul ong ngas ngolungo ba phila kan rian no shen ka taru nau ta bala khot ipi ka jeng ukris sha ka wai pat ka gospel hangnu bala tho akaktin jumble ba usnyu la ban pen kya ipi hangnu bala tho akaktin ka jumble ba usnyu la ban pelat ipi na kata ka klam kalam shimla tho manu bala warai lam baklai kani manu bala hikai baklai kani tengah kerpat epi ban pin kala ka bamut ban pai kamat chuble badam kamat chuble ka pa pi pilale pat hakani ka kren ben ka bom long ka wei pat ka gospel hari tang badon ki ba pin kuslai pi pat ki ba kwa ban pen kelas ni we ka gospel ukris henre lada mangi lani u angelan nabneng ngia tu khana pi ya kanu ka gospel ka ba per na ka bangilai tu khana pi tu ai ba unlong ubal atim no amen mar di tang kasnam o Jesus Christ bat ka jing kem snam ka jong u bat ka jing da jong ki angel ka jong play kalong ban pelaj yangi namar balat kedep kren na kasam ka ba khandai pu we bon pai ki angel ban ya daingi bat ka hok ka jong hi kalong ka ban pelaj yangi ba kum bangi bet kum tangin ot om ba uta usnyu manu bala welam baklaya kani ka ban pen baklaya ki mynsiem ki bakor dor kham thami ki tu ki bam pat la shim langam chidi ktin jong blai tengah karpat epi pilong ki batap dong mynsiem ko jong blai de tang mynsiem ko jong blai wan yarap epi ba manu kenam la ban syukor epi wat ka jing kai jong ala da ka jing kai ka jong a kalong ka baklawat pediang ya ka puli la de ktin ka jong blai wat ya ka khamat ka jong blai namar kan de ka singi ka bakhatu ka singi ka ba ka ba cinjar mar shibun an sap pengop shibon la khot khindia la ji la khot ya baro shibon la khot shakajing kala ka mut khindia ba ji ka wat pelong kam kai ka ne ka khlam wat pelong kam kai wat pelong kam kai ka ne ka khlam ka sodam ba ka komora ka pelong kam kai ha bala let ban yalap ha ka porjung nowa kila pelong kam kai ha bala let ban yalap wat pelong kam kai baka bakhatu shabangan penkut kolong ba wala la pipi don makana ki yingi sem jupila la pimpim pidang u Jesus Christ kan mau
kaktin jubli ko ong marwela marashwe shimet ashimet unu bam dane ka snam jing jisu kris unu bam dane bam shimla kala ka bumut unu bam shimla pai ublay on nomri kane ka klam kan rung bat unu angel jing peniap on shot bay ka e ka banga karen kolong ba side no IT no bakhuid no ong try side ikini ki virus ki badan hakalong renyang janga ka virus jang ka jing klimsi ka jing klimsang ka virus jang ka jing thok ka jing shukor ka virus jang ka jing tu ka virus jang ka jing aurea ka virus ka jing pe ikini ki bachabo jabai ka virus jang ka jing bishni ka virus jang ka ni ka jing sngau palang ka virus ka jing sngau khok ka ni ka virus ka jing isi ka we pa ka chai beri kini ki virus ki ba pelong ingi ban pelong yangi pelong ya ublei chingi ban wan ra pat uni virus uba kham he kadai ban kala ka bamut no kadai bangin phano na kalenti barim ka chingi paro kat baka por kadang don in karpat eu blei ba u blei chingi un pala ikari ka chingi namar ba ka e ka banga sngo thu om da ka buit om da ka bodu mynsiem janga ong U TRAI ka e ka banga nga sngo thu kolong ba ngi ngam la da ka buit ka bor ka chingi ban pensange ngani ka klam ri tang ka wei tang mynsiem ba khu chung blei namar ha ba u blei u hukum bakum no ban thai ka prathai deiling ba chung mynsiem ko chung bela pelong tenga ngai deiling ba chung mynsiem ko chung bleiru ubatian ha ba blei upersat mynsiem bat ngi long kum ni per ngai dei tang mynsiem ko chung blei menta ula bala ban pensangai e gani ka klam tika e ka banga nga kerpat kolong baka wei kerem pe yang kasan ka ban bread ki blei thau thala baro ki badone ki yang ki sem chupi ki jingrwai prathai ki kun samla ki di ban long kita ki nong kit e ka tin ka chung blei om ban kit ikini ki ban kit ikini ki kam jong shaitan yang ngi lakwat balong ka jing shai om balong ka jing dum ngi lakwat bangim dei ban penir sri yem le de bat ka perthai yem dei ban ie ya ka perthai ngi de ban pen kaladur ngi de balong ki nong kit ya ka sinduk ka jutang ka jong ublei ka balong U JISU kris ngi de ban ba ai ka ding phna ngi de balong ka jing shai ban ban ngai ibon ki kun kristan menta kim sngot tanat ban yalap kim sngot tanat ban snap i ka ko ban snap i ka jing hikai kim sngot tanat ki jingrwai gospel kim sngot tanat e ru em kapalong ingi banja kamni sakat nu pat ka chance ubleun ai ka shillong sakat nu ka chance ubleun ai ka not i sakat nu ka chance ubleun ai ka ri ka chungi habaro ka prathela tap ngi lengi jan hapo habanga prakhat ka ching e ka juble ngi na not i singia jan baka china han re pa ubleun ban uble chingi kham shimla sha ba kanika klam kan rung ning kong na ka ri ka chungi ban kila rung shiki we ki chaka ki ba kham chingai na kanika china wala sha ba upla i ka ri chingi hatung im long ki wala chit kerpang sakat no bo un pen i bakat no bo ula ye yangi sangat no kan ki isi ki we pa ki chai kan sangat no kan ki pa dei chu ka dong ka rong phong chu ka prathai sangat no hoi ni long ki bre ngi duna ki bo bun ko ma ka chim ka chungi ka dei pat ngi mata ban ngan kala ko mon do ka don ka chungi paro ka dei ngi masosen e kham tam e ki tu ki bam pat tep e bre shanu ken lai hatu bre on pan ching khenyangi hatu on pan ching khenyangi ladangi empat la ban pendap e ka bau pelik ala bu abu hapo changi manu ban pendap manu ban yang menta kadak dei ka por yang ani ateli ya ka ban duwai man khat pat khamat chomble bau bele un phai man sim ko chomble mar ngai bau bele phai man sim ko chomble kani ka khalam kanam la ban rung habangi kala ka mama ba kani be ka kala ka bomon uble chingi pen sange hede wat ai bangi long kum ka sulam ba gomra ban pelong kam kai ai i menta de hok ka bau bele ong aksi ba khadu ka long kum ka por chung no wa nganget ba paro ki pelong ka ka por chung no wa ki pelong kam kai no wa ka budak snai ka yung liang baro kat ba ka jing cha chung ni virus baro ki la pelong kam kai ka jing shaban doi na mata gitu ibre ki ba mat gitu ki ai baro ban ki la pelong kam kai tengah karpat e pi wat pelong kam kai bat kum juru ngakarpan ya baro mas ngau hawat mi ne ki sem ke chungpi kat kum ka ain jong ka sarkar ba kum jur ka tin chuble ru ka ong ba haba ubre un chayap ke Egypt shimla shai ke khun chu ban mi shabar te kham tam ki mik bang ar karpat be phenam shai ke khun ke jungki ban mi shabar reto pelong ka jingduwai ba ka jing sha jing it ba tulong ru ka jing karpat ba ka jing kala pamut ba ka jing yasuk ba ka jing phaino na ka den ti barim baro bat ka weiru kembau beli ulong ladanga la pelaj makana ki ken sale pop bianga sa shi sin nga ban be kani wale pop shu no thau chung pi wale pop kat bo na ai ka chance tangkat ni ubli ka jing suk undon rakat bat pi patulong ru ka jing suk patulong ru ka jing ko kham tam shi ki tu ki pat te pa jisu kris ulong U TRAI amen.